Nongkhlad Sngewsih. Kane ka dei naduh 1900. U Bah Najim Kharmalki, uba dei u Sordar jong ka Patharkhmah, mynta ka sngi haba kren ha ki lad pathai khubor, u la ong ba namar ka jingkwah jong u MLA ka thaiñ ban pynshai halor ka jingleit shim sop sop jong u ïa ki kot ki sla na ki nongïalam shnong, na ka bynta ban pynbeit ïa u pud u sam ka jylla, kumba une u rangbah u la kren ha ka jingïalang kaba la pynlong da ka HYC ha Ïew Patharkhmah dang ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep. Ha kane ka sngi kaba mynta, u Bah Najim Kharmalki, uba dei u Sordar jong ka Patharkhmah, u la wanrah da ki kot ki sla ban pyni ruh ba u MLA u la shim ïa ki kot ki sla, bad to ngin ïa sngap khyndiat kaei kaba u Sordar Patharkhmah u pynphai ïa ka jubab pyrshah ïa u MLA ka Jirang Constituency, u Bah Sosthenes Sohtun. President jong ka Western Ri Bhoi Dorbar, bad ha kajuh ka por ruh kum u Sordar jong ka Patharkhmah. Hadien ba ki la mih ki khubor ha ki media bad ha ki kot khubor ïa ka jingkwah jong u Bah Sosthenes Sohtun, ba dei u MLA jong ka Jirang, ba ngan ai ïa ka jingpynshai halor kaba ïadei bad katu ka meeting kaba la long ha ka 30 tarik ba la pynlong da ka HYC ha kaba ïadei bad ka border issue. Te na ka liang jong nga kum u President jong ka Western Ri Bhoi Dorbar, nga mih shakhmat na ka bynta ïa ka ban pynshai ïa kaei kaba nga la kren. Ha ka jingong jong i Bah Sosthenes Sohtun kum u MLA, ba nga khlem lum ïa ki kot ki sla sop sop ha kaba ïadei na ki hima, ha kaba ïadei na ki raid. Hynrei ngi la dep phah sha ka Regional Committee. Ka long kaba dei ka jingong jong Bah Sosthenes Sohtun ba ki la dep phah sha ka Regional Committee. Te hynrei mano ba don ha ka Regional Committee? I Bah Sosthenes Sohtun, kane ka pynshisha, ka pynshai ba u Bah Sosthenes Sohtun u dei uwei na ki member jong kane ka Regional Committee kaba la khlieh da u Bah Prestone Tynsong kum u chairman. Te haba kine ki kot ki sla ki la dep poi sha ka Regional Committee ha kaba ïadei bad u pud u sam jong katei ka Bakhalapara kaba la dep ban ïa pynbeit ïa ka first phase, balei i khlem kren ei ei ha kaba ïadei bad katei ka border area kaba hap hapoh ka Hima Nongspung? Katba kine ki kot ki sla kiba ka Hima Nongspung ka la dep phah, ka don ka jingshisha ba baroh kito ki jaka kiba la ïa pynbeit pud lang bad ka Assam ka dei kaba hap hapoh ka Hima Nongspung, kaba hap ruh hapoh Meghalaya. Hynrei la shu khynñiat khubor ïa kine ki shnong. Bad i Bah Sosthenes Sohtun i ong ba nga khlem lum, nga khlem shim ïa ki kot ki sla. Hynrei kane ka la pynshisha ba i Bah Sosthenes Sohtun kine ki dei ki kot ki sla kiba la shim na ka raid, na ki hima, ha kaba la dep ban receive ruh ïa kane ka kot kaba dei ka jingpynshisha jong ki hima, haba ki raid baroh kito ki shnong kiba hap hapoh katei ka raid Nongspung ka dei kaba hap hapoh ka Meghalaya. Te na ka liang jong nga, nga kwah ban ïoh jingpynshai ruh na i Bah Sosthenes Sohtun ba i ham ai ïa ka jingpynshai. Balei i khlem kren ïa kine ki jaka kiba hap hapoh ka Jirang constituency ha kaba ma u u long kum u MLA na ka bynta ban ïasaid ba kine ki jaka ki dei ban hap hapoh Meghalaya. Bad kaba ar nangta ka long ba katno sien i Bah Sosthenes Sohtun kum u MLA hadien ba i la ïoh ïa kine ki kot ki sla bad ba la submit ruh sha ka Regional Committee, katno sien i la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha katei ka thaiñ hapoh border, khamtam sha Bakhalapara. Bad katno sien i la khot ïa ka jingïalang ïa ki paidbah jong ka raid, ïa ki syiem jong ka raid bad ïa ki myntri jong ka raid. Katno sien phi la khot jingïalang? Bad i dei ban ai jingpynshai ïa kane shuwa ban ka sorkar MDA kan ai noh ïa ka jaka sha ka Assam. Hangne baroh ki jaka kiba hap hapoh ka Hima Nongspung, ki Hima Jirang, ki dei ki jaka ki bym don ka jingïakajaput naduh mynno mynno ruh. Hynrei tang mynta kaba sngewlyngngoh ka dei tang mynta ba ka don kata ka jingïaknieh pud, ka jingïaknieh sam. Hynrei naduh ki por kiba mynshuwa haduh mynta ngi sa kam don ka jingïaknieh pud, ïaknieh jaka. Bad sa kawei ruh nga kwah ban ïoh jingshai na i MLA ba don burom jong ngi, i Bah Sosthenes Sohtun, ha kaba ïadei bad ka Bir Nongsai Nongkhlaw. Ka Bir Nongsai Nongkhlaw naduh 1960 ka dei kaba hap hapoh ka Hima Nongkhlaw. Hynrei kaba sngewlyngngoh ka long ba ïa ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ka Hima Nongkhlaw bad ïa ka Hima Nongspung, ïa ka Bir Nongsaiñ Nongspung bad Bir Nongsaiñ Nongkhlaw la wan shna da u MLA Assam. Balei i khlem kren ei ei ha kaba ïadei bad kane ka jingwan shna jong u MLA jong ka Assam? I hap ban ai ïa ka jingpynshai ha kaba ïadei bad kine ki jaka kiba don hapoh ka border area. Te na ka liang jong nga ngam pat kwah ban ngan pan jingpynshai lada ban ki dang don kiba ngin sa pan shuh ïa ki jingpynshai ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ki kam. Hynrei ïa mynta ngim pat kwah ban ktah, te hynrei tang katto hi nga tharai ka la biang ha kaba ïadei bad kiwei kiwei ngin sa nang ïa peit shano kane ka kam kan ïalam. La kumno kumno ka mut na ka liang jong ka sorkar ka dei ban thung uwei na ka Ri Bhoi Dorbar ban rung lang ha kata ka Regional Committee khnang ban ïoh ban ïakren, khnang ban ïoh ban ïa ai jingmut. Te u Bah Prestone u ong ba na ka liang jong ngi ngin ym lah shuh, tang ba u ong to ynda la dei ka por ngin sa khot, ynda ngi la shong committee. Te hynrei haduh mynta Bah Prestone u khlem khot. Te nalor nangta hadien ba ngi la lum sdang ban lum ïa ki kot ki sla, hynrei katba ngi leit sha ki raid, ngi leit sha ki syiem, sha ki hima, ong ba ki kot la dep submit, la wan shim, la ai ha u MLA. Te katu ki kot kiba ngi leh ma ngi na ka Ri Bhoi Dorbar ka mut kam ïoh shuh. Te hadien ba la ïoh ïa kine ki kot ki sla te balei u sngap jar jar, balei u khlem ïakren? Kata ka kwah ma ngi mynta ka mut ka jingsngap jar jar bad ka jingbym kren jong u MLA ka mut ka pynpaw ïa ka kam kaba la leh suk suk. Na ka liang jong ngi ka Ri Bhoi Dorbar ka la dep jied ïa ngi lai ngut na sha Western Ri Bhoi ïa nga ban pynbiang ïa ki kot ki sla kiba nga la pyni ïa phi mynta jong ka Hima Nongkhlaw. Ba ar ka long ïa ka Hima Nongspung la jied ïa u Manason Doloi, bad ba lai ka long ïa ka Hima Jirang ïa u Bah Sranli Wahlang. Te dei ïa kine ba ka Ri Bhoi Dorbar ka la dep buh ban jied ban pynbiang ïa ki kot ki sla. Hynrei ka khlem poi shano shano namar ba ka Regional Committee kaba la khlieh da u Bah Prestone ka khlem khot ïa ngi na ka bynta ban ïa pynbeit ïa kane ka kam na ka bynta u pud u sam kaba hap hapoh ki constituency ki jong ngi. Biang ta.